khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U nongïalam ka seng kaba trei na ka bynta ki briew ki bym ïohi ki khmat lane ka Blind Lead Trust, hynne ka sngi haba kren ha ka jingïalang ba la pynlong da u MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum ha madan Malki, u la ïathuh ba ha kine ki khyndiat sngi ki la ïoh ïa ka khubor ba u MLA jong ka North Shillong u Bah Adelbert u la kyntu ïa ki paidbah ban wan ïashim bynta lang bad na ka liang ka jong ki ki la wan ban ïashim bynta ha kane ka sngi. Shuh shuh une u nongïalam jong ki u bym ïohi ki khmat u la pynpaw ruh ïa ka jingsngewsih ba ka sorkar kam shym la leh ei ei na ka bynta jong ki. U la ong ba ha ka jingshisha ka sorkar ka la dei ban leh ei ei na ka bynta jong ki. U la kyntu ïa u MLA ban rah ïa kine ki mat balei ka sorkar ka leh beiñ ïa kiba duna dkhot met. Man la u bnai ki briew kiba duna dkhot met ki ïoh 500 tyngka, hynrei kane ka juk kaba mynta ka 500 tyngka kam lah ban pyndap pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki. Shuh shuh une u nongïalam u la kyrpad ruh ïa u Bah Adelbert ban kyntu ïa ka sorkar ban pynheh ïa ka jingsiew kaba man la u bnai na ka bynta jong ki. U la ong ruh ba ka sorkar ka dei ban mang kyrpang ïa ki skhim ïing namar kiba bun ki dei kiba wan na ka longïing kiba duna ka ïoh ka kot. Ka sorkar ka dei ban pynrung kyrteng ïa kiba duna dkhot met ha ka skhim 100 sngi bad ruh ban ai khaw ration na ka bynta jong ki. Nga wan mynne nga wan lyngba jong ka Blind Lead Trust. Mo ba ngi don da ka seng kaba peit ba khmih jong ki briew ki bym ïohi ïa ki khmat ban ai jinghikai free training. Te hynrei mynne pat ngi ïoh ïa kata ka chuti namar ba dei ka celebrate jong ka Meghalaya ba ka dap 50 snem. Te man la kine hi ngi peit ïa ki khubor, ngi ïohi ïa kita ki khubor ba i MLA jong ka North Shillong i la wer khot ïa ngi ki paidbah ba ngin ïa wan ban ïa synrang lang bad i. Hynrei ngi ruh ngi la wan hangne da ka mynsiem ba khuid, ngi la wan ïa synrang bad i ba ka sorkar hi kam sngap, kam leh ei na bynta jong ngi ki briew ki disable bad kiwei kiwei ruh ki kam ki dang bun kiba sahteng. Mo, hynrei man ha kane ruh kum ïa ngi ki briew kiba long disable, ha ka jingshisha ka sorkar ka dei ban leh na bynta jong ngi ei ei. Nga kwah ban pynsngew ha i MLA jong ka North Shillong ban wanrah ïa kane ka issue kawei ba balei ka sorkar ka leh beiñ ïa ngi ki briew ki bym duna ha ki dkhot met. Bad ha kane nga dang wan na ICDS mo ban wan check ïa kine ki CM scheme ba ki ong barabor ngi sa ïoh 500 shi bnai, mynta ngi ïoh 500 shi bnai. Hynrei phi tip ka pyrthei mynta ka long kaba la rem. 500 shi bnai ba ngin thied tang iwei i slipar ngin phong. Da kaei pat ngin bam? Ngin bam da u khaw, ngin bam da ki shyiap ki maw. Hynrei ngim ïoh shuh ïa kita ki jingdonkam jong ngi. Kumba ki la tip ka pyrthei ka la rem, nga kyrpad ïa i Bah Adelbert ba un ïa pynmih ïa kane ka issue sha ki sorkar ba ki kyntiew ïa ka bai bam jong ngi ki briew ba duna dkhot met baroh jong ka Meghalaya. Kumba ngi la tip hi sha kiwei kiwei ki state lane ki jylla ka kiew kata ka scheme na bynta jong ngi ki briew ki disable. Balei ha jylla jong ngi ka hiar haduh katne katne? Wat tang ïa ki longïing ki longsem kiba la duh, hynrei ka jingshisha ki dei ban pyrkhat da kawei pat ka jingpyrkhat kumno ba kin ai ïa kata ka ïing kum ka scheme ïing ïa ki briew kiba duna dkhot met. Mo, kumba long mynta hi ki briew ba wan, kine kiba duna dkhot met, bun sien ki wan ki longïing kiba duna bym ïoh kata ka jingkot mo. Kata ba peit ki ïing kiba la pei kiba la jot suda. Ki briew kiba wan duna dkhot met ki long kumta. Hynrei peit tang ïa kane ka kat khaw, kat khaw ruh ka long bun hi ki briew kiba duna dkhot met kam don. Ka job card ruh hi kawei kaba ngi hap ban ïakren na ka por sha ka por. Nga na ka liang jong nga nga sngewsih bha namar ba nga bun sien nga sa apply ïa kane ka kad khaw ruh ngam ju ïoh. Nga apply ïa ka skim ïing ruh ngam tip ngan ong kum ngan leh kumno. Nga apply ïa kane ka job card. Dang mynta hi nga ïoh hynrei nga ïoh da ka, ym dei kaba long personal, da ka jong ngi ki briew kiba duna khot met, nga ïoh da ka jong ki paidbah hi ba bun balang. Te tang kine ki kyntien nga ai khublei ïa i MLA ba ïarap sha ka organization jong ngi kumba 10,000. To U Blei un nang don ryngkat bad i ban lah ban ïeng ïa ki kam kiba bha ki jong i, ba i long shisha kum uta u dieng bah lane u paia ba la kyrshan ïa ka slap jong ka ïing ba ngin rieh tngen.